Ngin ïa trei shitom kaei kaba ym lah. Kata ka dei ka thong kaba ngim ai ïa kata ka jubab ïa kine ki seng kiba shukor ïa u paidbah. Mutdur ma phi, jop na ka PDF, jop na ka HSPDP, jop na ka UDP. Leit kyrshan ïa ka NPP kaba u paidbah u la ngiah ha ryndang kumba long. Mano ba ai bor ïa ki? Hynrei ki kynnoh pat namar u paidbah. Namar u paidbah. O kaba suk ban pynkitpap ïa u paidbah. Nga sngewthuh bha haba ïadei bad ka kam kaba bha bad kaba ïadei bad ka lawei ba ki khun samla ki ïohi. Teng teng ka shu kut lad noh tang ha ka jingbynñiaw. Namar don ka jingïoh kam, kam dei da ka lynti kaba khuid bad kaba hok. Dei halor kane ba ki khun samla ki dom bad ki bynñiaw. Namar kito kiba dei hok ban ïoh, kim ïoh, bad kito kibym dei ban ïoh, ki ïoh. Mynta mih u Bah Ardent ban dawa ïa kaei kaba bha na ka bynta ki khun samla ka ri. U Bah Ardent naduh mynshuwa u shait mih madan beit halor ka campaign ïada la ka ri bad halor ka synshar khadar kaba khuid. Ki briew kibym kyrshan ïa ka nongrim ka VPP, lehse kim kwah ba ka synshar khadar kan long kaba khuid bad ka ri Khasi kan kylla. Hooid, na ka liang ka jong nga, nga sngewkmen haduh katta ba ngan ïadon bynta lang bad ka Voice of the People Party. Ym tang ba ngan ïadon bynta lang bad kane ka party, kam dei eh tang ka party. Dei na ka bynta ka jong nga, nga ju ong hapoh ka election campaign ka jong nga, balei nga rai ban pynïasnoh bad ka Voice of the People Party, ban ïatrei lang, ban ïaseng ïa kane ka party kaba thymmai. Ka daw ba ka long ba hapoh jong kane ka party ngi don ïa u nongïalam uba ym dei uta u nongïalam uba shu kam ba u dei u nongïalam, hynrei u dei u nongïalam uba don ruh pat ïa ka jingkitkhlieh. Ngi donkam, ngi donkam ïa u nongïalam uban don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta u paidbah. Nga la ïohi, ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingïaid lynti ka jong nga kum u samla. Hooid, lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ha ka rta kaba dang kham rit, nga la ïoh ban rung kum u pulit langbrot ban trei. Ka la long ka jingkyrkhu. Hynrei nga la trei shitom ha ki por ban pyndep ka jingpule ka jong nga. Bad da ka jingkhmih lynti ruh pat ba ngan ïoh ïa kiwei pat ki kam kiba dang kham biang. Hynrei ha ka jingpyrshang ka jong nga, bun bun sien ka kut noh tang ha ka jingsngewdom bad ka jingsngewbynñiaw. Ngam ju ïoh ïa ka kam. Namar balei? Kat shaba nga leit, haba nga phai, nga sngewkwah ban wanrah kane. Namar balei? Namar ka ktah bha ïa ki khun samla ki jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Nga ong, ym dei eh tang bym ïoh, lada ym ïoh kam ka biang. Ngan ym sngew ei lada ngam ïoh ba nga apply ïa kano kano ka kam, lada ngam ïoh ngam sngew ei lada nga tip ba kita kiba ïoh ki ïoh da ka hok. Hynrei kaba pyndom ïa kiba bun ki samla ïa ki sngi kiba mynta ka long ba kiba dei ban ïoh kim ïoh, hynrei kiwei pat kibym dei hok ban ïoh ki ïoh ïa ka kam. Kata ka la don hapoh ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga la slem ba nga ju pyrkhat ha uto u por tang kum u samla uba dang kham khynnah. Nga ong ka jingkylla ka lah ban wan ban pynbeit ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, kan dei beit tang lyngba ka jingïakhih bad kata ka revolution kaba lah ban weng pat ïa kine baroh. Nga sngewkmen ruh pat ba nga ïoh ban ïadon bynta bad i Bah Ardent ha kaba ïadei bad ka Ïada La Ka Ri Revolution kaba ngi la pyrshang ban wanrah ha kato ka por. Hynrei sngewsih lyngba kato ka lockdown, lyngba Covid, ym shym la lah ban pyntyllun. Hynrei ha kato ka revolution, kum ka revolution kaba ngi la sdang ha kato ka por, ngi don lai tylli ki thong ban wanrah ïa ka jingkylla. Kawei ka dei ba ngi ong ka social, economic bad political revolution. Mo, haba ïadei bad ka imlang ka sahlang, ka ïoh ka kot, bad haba ïadei bad ka synshar ka khadar. Nga sngew kane ka election 2023 ka pynurlong ïa kawei na ki mat jong ka revolution ka jong ngi. Bad nga sngewthuh ba ka jingjop ka jong ngi kam dei eh na kano kano ka daw. Hynrei nga sngewthuh ka dei kaei kaei baroh kaba u paidbah u la khih bad u la kwah. Bad nga skhem ruh pat ba kan ym kut noh tang kine ki saw tylli ki constituency kiba la ïoh ban sei ïa kine ki candidate. Hynrei ïa kine ki kyrtong, ym dei kyrtong, hynrei ki MLA na ka liang jong ka Voice of the People Party. Ba ka don ka jingngeit ba na kane ka constituency ka jong ki ruh, ha kane ka MDC election hi, ha kiba bun constituency ngin ïoh ban sei ïa kita ki MDC na ka party Prah. Bad nga skhem ka long ka jingkyrkhu na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga wer ïa phi iwei pa iwei kiba don ha kane ka por ba mynta. haba phi wan ban join bad ka Voice of the People Party, phin wan da ka mynsiem kumba ki nongïalam ha khmat ki la pyni lyngba ka jingshakri ka jong ki. Ka jingwan ka jong phi ban ïasnoh bad ka party kam dei ba ngi kwah ban ïoh nong shimet, hynrei ka dei ba ngi kwah ban len lade na ka bynta ka daw ba jong ki khun ki kti ka jong ngi kiban sa wan lashai lashisngi. Kam pher lada ha kane kaba mynta ka jong ngi ngim ïoh ei ei, hynrei ngin pynthikna pat ba ka lawei jong ki khun ki jong ngi, jong ki ksiew ki jong ngi, kan long ka lawei kaba don jingkyrmen, kan long ka lawei kaba don ka jingshngaiñ, bad kan long ka lawei kaba don ka